Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senju kirang bashnong bernihat area da kemensiam jong gajing sarong menta kasi kalapan long ya ka program ban penkop burom ya UMLA bat UMDC ka jirang constituency halor kajing syathung ka jong u kom u menteri sarkar jilla ubadai khmi ya katanat community and rural development katanat general administration bat katanat secretariat administration ya kini ka program kabala pelong HIB bernihat Rasakhiru ya ka jingdon ringkat jong unongilam ka SKRS bernihat area bakentup na duo u chairman uba Kendrowel Lapang u secretary uba Jonio SAM nalor kiwi de kinongkit kam bat urang bashnong kathan kinongilam ka senjok kibala ai ka jingkren ha ka nigasngi kilapan paw ka jing sorong bat ka jingkmen shikat de e halor ka jing ibet jong ka sarkar jilla hapo ka jing ilam u konrad ke sangma u menteri rangba ka jilla bantung yo ba sustenance sotun uba ki jukhat ie kom uba deng bandong kom menteri sarkar kitei kinong yelam kilapan pawru ba lingba kani ka kerdan uba sustenance sotun udang la ban ai shu ye ka jing shakri ka ba kham janai na kabenta ki pat ba ka constituency ka district bat ka jillahi baro kawai na kaliang uba sustenance sotun bat ulapan pawe ka jing songo bat ai khuble kerpang halor ka jing pelong ka senjuk ya ka di ka program kabla ithu e ka jing shakri bat ka jing treshitom ka jong u na kabenta ban kintiu ya ka bha kamiat bat ka roi ka par jong ki pat ba nong shong shnong MLA Badero minister bat kumjor e jongi MDC jongi de ni airo kane kame mentos kabadai kadak jisa jingkan mau na kasunjuk ki dorbar snong bernihat pelun bro kawai kibala no sinyang ya kane tengi don hang is buke kesentiu bangi ai subha ba kre ram ta jongi snong bernihat area tengadap da kajing dokumen hakane ka janmiet ka khalai terek hangnya po guest house jung ka bernihat ba nilayo manyalum lang krui haipor ibalengkot bat haipor ibalengkot ngatip kajing ibun kam jung pi baro ki para rang bat snong ki secretary snong kumjur ki nong elam snong ba pila penlait por karpang haini i kiniat por kabangi khot smoba bat ba pila tip ki jing khot smoba hai ki jungi hakani kasni kade kajing sub sarong bat ka jing so komen yangi baro ki nong elam nyong ka snong kam tamni baro ki rong bat snong ki bahap hakane ka bernihat area pelun ni baro kawai kaba nilayo yo nong mi khmat bra treshitom menta la artem kenti bat ni katem ka badang yai menta bat hakane katem lele kalong ka basuk pen kemen hadu kata-kata ba layo kalat kelenti da jing tre gestom ke jungi ba lala banyo menchatung mensha appoint kum u cabinet minister yong ka sarkar Meghalaya ke jungi kene ka jingyalang hakane ka janmet bolong ru haju ko por secretary jong senjuk jong dorbar snong pun pau ya ka jing sngongu ko bakraw lungba kane ka janmet ni ai ka jingu ban ka burom shoblei nong bu dong thau ya ka bola pala engi mangi kenduk lang kumne ha kane ka por jong ne ka khlimat ka bamenta ai kublei ki prarang ba snong baro ki balaya pelai ya ka por ka koridor ka jong phi ban ya dor kat lem ha kane ka jingyalang ka barit kabadai kata ka sengi ya ka bangila khot na ka benta ban pendon burom ya i MLA jungi ibala yo ya kata ka kerdan kum utau menteri sarkar tingi pen pau ya ka jing dokumen ka bakraw lungba ka ne ka por ka bangila ya kenduk lang kumne ban ya lumlang kumne hakane ka janmet hakmat jungi MLA jungi tingai kublei ye MLA ibala pelai por kenang banedor kat lembat ngi hakane ka por nak liang jong ka senjuk ngilong gi badon bok adu kata-kata namar bangi layo ban pelong ya kane ka program lengba kane ka program ngilayo ban ya kenduk lang kumne nado kireng ba snong gi secretary snong na ka benta bangin le ya kane ka benta ka basngau tenat adu kata-kata ka imlang ka salang ga jungi te nak liang jonga ku musharman ngapen pau ya kajing dokumen ka bakraw bat kumju hi nak senjuk bro gawai mau gajing dokumen akmat jong pi baro iwei pe iwei kabana kaliang jong pi kum ka senjuk ki rang ba snong hilakot somhayanga bane don lang hagani kapur
but nakliang junga ngasngo kemen hado kata-kata but kanika lingkor kabala bensyat hanga kalong ba nganahab ban nang penyat lane banang tristom banang 3 minut na kementa ke jingdon kam jong ke jela ke jongi bat kerpang ru na kementa ke konsensi ke jongi kuble shibun ya ke jingkan mau ke jong pi ya ke development lane ke roi ke par ke ba na kaliang jonga kumu emily da ke jingirap jong ka sarkar honorable chief minister jongi ke ministers ke affair ke lala ban ai ke jingmentoi ke jingirap na kementa ke konsensi ke jongi hi borok huai kuble shibun na kementa ka jingkan mau ke jong pi na ki development ki affair dengan ngai scam ba ki development ha ka konsensi ke jongi but kumju ha ke jela ke jongi kenang yai telun na ka wei ke singi syakoi pat but ke ka bang kwa ban pen pau ma jong pi paro iwe kirang ba snong ki wedon ba pi fide kita ki atiar ki bakhlan na kebenta ka sensar ka kadar ki snong ki thau ki ba ma pi fide pe de khmi they come tam yedon haka border area border ke Assam but menta ki jinge ki babun ki bami ki bangilai i ling ba ki social media ya ka jingwanung kertep ki bre ke banabar dengan kwa ban pasat holo jupi baro ka bor ka de happy pidai ban pengor but pidai ban da bishar bnya pidai ban long ki ba pengor nam ta kumno ba pinla ban telakam ya ka jingwan rung ka jong ki breu ke manabar namar ba ka dobro snong hi ka dei ka ba khlan hado kata kata namar fitep khambaha mapi ya ka ka ba pilong ya ka jinglong jingman ha ka snong ka thau ya ka hok bat ya ka jing don kam ka jong ki pa nong sung slong kata ka dei ka ba mapi baro fitep dengan karpat pi baro ba pin ai ka jing trelang ringkat bat Emily jong pi ringkat ba ka sorka na gamta kino ki kam la kalong bante la kam ka kam sneu lena ban yada ka jela ka jungi bante la kam ya ka jingwan rung kertep jong ki breu ke banabar bante la kam ha ka bde jing sneu ke bami na jingdi pun buaj udrox ki jingdi pun buaj ke fair ki bangile i mentah ha ke juk ka bamta ile ha ka ne ke area ka jungi man ka singi pinyo snow kala bandon ki nongtu ki ba persang barung hakawai ka tliwieng ki ba persang banle hakawai ki snong man nak si pinyo song atai kira wa snong baro piatip bi kata telong ki ba ngor bat bi bandon kata ka strict vigilance ide pen klanye ki committee ki ba fair nang ba ngin yu ba ka snong ka jungi ka long ka snong ka ba song suk song san namar ngilai haka social media ngilai kubor man ka singi man ka clip mat ngi ba sipang laja mano sipang laja ki khulung sipang laja kena sipang ladon ke jingket nap sipang ladon ke jing syapnyap kini ki jing thombor ki ba ngi kum ki pa nong sung snong hi kum ki rang ba snong nga kumunong mikmat ngi dai ban sim ya kene ke jing ya kene ngi dai ban sim khia ya kene khnang ba ngin la ban te la kam ban sim khia kine paro ke dai ling ba ke jing trelang